Hey bro, and all this is I've gotta tell you something now. Listen up, yo. Baroh, yang aki ia khroh. Kia pin bilai phiu jet lai phiu kin tiền. La kum ki malung la ka sab ki pan i. Ki phala jingit ha ka suri poi tri. Hi ko rang terwa nai one pa one pon yang a to am shwa ka jingim hang ne. Klem ka spau pa jong me. Daki bike ki kai li sporti na dien me ya bird me ya horn man la ka sni. La kum kik seo sun re het si het hab ding lin ti. Nga tu banga pa brewum da dong tam ban ong ma pi. Cheng ba ke pet lai lum lai wang am trek ki rang riu kai ki riu la li. Nga dong ka min sim hapo yung nga rukum ju. Tang ba uba don hok shisha unde uta urang daji tunai khat sau sunya. Uba tip ka kame kaka jiu ba don la ka burum kakor. Yum kumisia riu ar sap riu klem akor. Hashin tur me akular hamin sim dap dak ki sanar jing ed mi don te hasin da hin re ka plante sha jing thia. Ki ko phi ki shin rang min ta da le le yim la shu ban nu jor. Kum jing long i pa jong ngau breu ba lui lu ba tip breu tip blay. Jing i chi thlup ka ne kas la pir thei. Yang a badi me isin rang bat ri bat smur. Hadukat min ta yim paton yu rang terwa. Ubanya siriem pat ka jing long i pa jong nga. Taka do nga ung ko rang terwa. Ngo ba to sang e shwa wa tang ban wan shong lang ruha jang jong nga.